Kani ka All India Radio Shillong ka khubor an puli phiri Mary Nongmanti walang. Kimat ki bakong san jong ka khubor man ta kastem. Ha Meghalaya la lap ya lai phun riu ngot ki briu ki bathamai min ka sngi ki bala yo khunyang jingpang corona. Ka jinya briu ha sam na mar jong ka jingshle ka lakiu sha ka shispa laingot. Kenau buram keri ya Presiden Berim jong kau Dr. APJ Abdul Kalam hakalingku sngem sngi yap jong u ka baha min ka sngi. Ki khubor ki babnya. Kajin khangdam ka balai sngi lenter ha Shillong bar ki jaka ki markhap kala sedang na do min ka sngi. Lahaban bu ya kajin khangdam ka bapura namar ka jingki yo jing kinong pang COVID-19. Kajin khangdam ka long banya rap iki syakri jong ka koi ka khya ba kinya award bat bu dia ni kitu ki briu ki balai ting kho bat kinong pang COVID-19. Men ka sngi la lap ya lai phun ringut ki briu ki bathamai ki balai yo khnyang jing pang corona. Na prengi ni lai fu armut ki day na East Khasi Hills District ka bakan thop ya khat armut ki sipai BSF uwai ubade na kawai pat ka kan hun sipai bat khar khandai ngut ki ru pai ba. Hakui par ka khubor ka basngau tanan lai fu phrangut ki nong pang COVID-19 ha Meghalaya kila yo ya ka jingkot min ka sngi ka bala pan hap no kham shapo ya ka jingdon ji ki nong pang COVID-19 menta shaka sanspa sau punyongun. Ka kurwa bala pan mi da ka tanat jong ka kot ka khya ka ong bala dap ithu ya shibun ki kan toit badon khunyang jingpang da ka jingwat panya jong ki shakri ka kot ka khya bat menta ki dang treshitom ban wat shishu ya ki badang sa. Haba khen ki lom ki briu ki bala yo jingkot na ka COVID-19 ha Meghalaya ki long shispa prapun rengon haduk menta. Ka Deputy Commissioner jaka Southwest Khasi Hills District ikong Isa Wanda lalu ha ka singi utrai kala phara ka jingtho ashe ki sordar ki menteri be ki shongkonor jong baro ki committee ki bakhmi ekatre ka kata ha ka COVID-19 ha ki shnong ki thau jong ka te district bakinda khmi thu e ki brio baro ki be let yawan bar ki nong pang COVID-19 kham tam ha ki containment zone jong ka East Khasi Hills District. Ka DC kala ai hukum ru badai ban lumjing tipnya ikibrio ki balai let ya wan ki district balad nongpang hakani ka tayo balala komisi bentaban penbiang jeda la batha ki bakum ki ikibrio bakin shongkhop hayeng la jong hadu ban yo jing batha da kamoi pat na ki bor ki bahalor ha Tripura sa armut ki brio ki la yap na mar jong ka pangkhalam COVID-19 ka bala pen ki ki jing ya brio ha ka te ke jela shaka khat laingon tat hadu menta ka Tripura ka layo jingkhen be ki brio ki bala yo khyang jingpang corona ki la kot sha ka lai hajar praspa prapulaingon na pedeng kini ar hajar laispa lai phun rengun ki la yo ya ka jingkot ke bapura bar ki barang shitam menta ki don shi hajar sanspa khan nyamun ka jingyo jingkot jinginong pang COVID-19 ha Tripura ka long ndropho point sau na ka shispa bar ka jingya brio pat not point ar khandai na ka shispa ha Nagaland la lap saya sau pusan mut ki brio minhin ka step ba kila yo khunyang jingpang corona umantri wapet ya katana jong ko ka khya Nagaland upang new form ha ka kruwa khubor jong lo ong ba naki lais pa lai pusan tali ki nong muna bala shim la shem ba ki don apun rungut ki brio na ko hima ki bala yo khunyang jingpang khat sawot na Dimapur bar prangot na mon ki bala yo khunyang jingpang ha Nagaland ha ba khen ki lum lang baro ki don shi hajar lais pa pra pusangun ki barang shita menta ki long pras pa life wengut bat san hajar napan ma pi san ngut ki brio ki la yap na ka daw jong ka te jingpang da ka jingyo jingko jong prangot ki nong pang min ka sngi ha Nagaland ki bala kot na ka COVID-19 ki long san spa sab khandai ngon ha Sikkim la panjalan chu ya ka jing khangdam hadu kan rio baje men step jong ka shitare unai la namar ka jing nang kharoi jong khunyang jingpang corona ha ka te jilla lasdang ye jing khangdam ha Sikkim na do ka arfoi tare unai tu hadu min ka sngi bala nang panjalan chu na do min ka sngi hadu ka shitare unai la ka Sikkim kala sakhi ke jing ya brio baningkong e ha ka te jilla min chi sngi namar jong ka khlam COVID-19 ka khubor bala yo lum ka ye thu ba ki don shipong ki nong pang bathamai kabalapan kiwi ka jingdon jing nong pang COVID-19 ha Sikkim shaka sanspa san pusan ngun kibalayo jingkot kilong shispa nyu pusangun bat kibadang don nyu khyang jingpang menta kilong laispa prapongun ha Assam palat arfu arlak mut kibrio kidon ha pedeng ka jinglanot na ka jingshlei ha ka sien ka balai menta usnem min ka si sa uwi brio la du e la ka jom ka jingim na ka jingsha rong ha ka ka jingya brio menta ha Assam na ka daw jom ka jingshlei ka la kiyo shaka shispa laingon ki district ki ba khamshak ta jor kilong ka golpara district dhubri
bat ka Barpeta district palat shi lak hektar ka jakar rep kala syatap da ka kani ku khubor ka wan shapi na ka All India Radio Shillong. Ha Assam nyungut kibriu kila khlat no min ka sngi namar jong ka jingpang COVID-19 menteri ka koi ka kya jong ka sarkar Assam Himanta Biswa Sarma ong ba ka jingya briu ha Assam namar jong ka khlam kala kiyo sya ka prapun ringun min ka sngi lalap ya 6000 lais pa sawu pratali ki kes COVID-19 ke bathamai ha ka te jilla bat ha pa khen kilum ki berang don yok nyang jingpang mentah Assam kilong prahajar prapusan ngun ka sarkar Assam klapan misah drup ho tali ki jakat banyo test ki briu ha ka bede bat ka COVID-19 Kari India minhin kasngi ka kan mau buram yo Presiden Badim Jungkau Dr. APJ Abdul Kalam ha kaling ko snem sngi hab jungu. U Abdul Kalam ubala jutip bat itu da barok kum missile man bat u Presiden ki patba ula khlat ha ka arphunyo trik unai tung Shillong kan baudang ai jingkren ji samla puli. U Vice President Kari Venkaya Naidu ula ai buram u Presiden Badim Kari Dr. APJ Abdul Kalam ha kaling ko snem sngi hab jungu minhin kasngi. Haki kerwa kubor ki babon o Vice President Uong bakari kan yai kan mau ye ki jingno senyang barat ba jong Dr. Abdul Kalam ha ka batai ye kari ha ka juga por menteri ki kampo yung Amit Shah lembat menteri ka tanat pathai jingtip Prakash Javadekar kila ai buram yo Dr. Kalam o badairu ustad sayan bat nong hikai batbet ba kari kila penmi ha ka wei pat ka khubor menteri rang ba ka Meghalaya kon rat ke sangma ha ka kerwa khubor jung ong bau Dr. APJ Abdul Kalam uri Presiden jungi patba ubala aimin sim jing shlur shibon ye ki khon samla kari da ka jing start jing shampang jung ka jing kraw ka bor prakhat ba ka man sim ka batap da ka jing surit ka thup ka baning kong jung ki jet Rafael ha kala mina France hinin ka sngi bat kan sa poishe India la shai ka sngi yai kita ki jet ni ki lingsun thma an sa pendrong ha ka Indian Air Force ha Ambala Haryana la shai ka sngi ha baro ki don lai phundu tali ki jet ki ba ka India ka lathiet ni ka France bat ha shwaban ku usnem 8000 arphuwei baro lai phundu tali kin sa poishe India tat hadu menta ka India ka layo pediang ship ho tali santali kin don bet hari France na ka benta ki jingpen tibet ki baran kam ka jet ka peningkong ka la poishe India ha urisau 8000 khat khandai ka sarkar India kala khang shishu sa south hunyau tali ki app China khama shwa ka India kala dep khang ya san khandai tali ki app ki belong tarai nagri China ban sumar bat bu ekri ha ka jingshingan ka khubor sarkar ka ong bakini ki south hunyau tali ki apps ki dei ki ba kha na ki san khandai tali ki app ki ba ka India kala dep khang khama shwa laban pen kano biang hangi bahu benai belala ka sarkar India kala khangi ki app ki belong try na kri China ka bakan thopru ya ka TikTok ka jing shlei ha West Garo Hills District jong ka Meghalaya kala khamduna menta ka te ka thani kala sakhi ka jing kiyo ko ha ka tayo bala dem namar ka jing jur palat uslam kumba arlak ngut ki brio kila ngat ha ka jing saja na ka jing shlei ha tikri kila dem dema bat selsela hadin bala shlei ka ba na ka wa Brahmaputra bat jinjiram kama shwa menteri ka tanat supply James Pike sangma wala jingo ki te ki jaka ki ba shlei ha laitli ki block banyo khmi ya ka jingdon kam jungki ha ka joko por nongelam kalyang persha Dr. Mukul Sangmaru ulale jingo ikilan nat shlei Dr. Mukul Sangmau ong bakidang dan shibuan ki jingdona ha ka rukom pendiang ikilanon baka sarkar ka don kaman shimiklat rekam ki babiang na ka menta ka jingdon kam ka jungki namar balade ka por slap ka bawan ra ru ya ka jingma na ka jingpang kisho ri ni ka malaria hakibenta ki bahabo pot usam ka India bat Bangladesh mana usnem ki shipai BSF ki juyo ki dawaya da na ka jingpang malaria hakum gani ka por manta usnem par ki doktor jung ka BSF ki ong bakam da dan than ka jings ir harilong Khasi jentia andre harilong garuti dang habban pikir bha manta ki shipai BSF ki habanya da na baro artli ki nyang jingpang ka malaria bat ka COVID-19 kato gani ko khubor kala kot bakalawan shpina ka All India Radio Shillong sa shipor kata ka por prabaji inya sob ka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban pen bo da ka khubor pharang ha ka por prashteng gani ka dei ka All India Radio Shillong